Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Parlok kane ka video kalong ka badon kam hana kam ta ka jongpi kam tam na kam ta ki nongle YouTube lane ki YouTuber lada phimde ki nongle YouTube filam skip ya kane ka video henrei lada phikwa pat ban tip ya ki updates ba mi thnmai jong ka YouTube ki baya dei bat ka jing kamai pisa ha YouTube ka bahaya phi ban page ya kane ka video namar le se hadin filam long ki content creators lane ki YouTubers tem ta parlok ngan bataya phi ya ka we ka update ba mi thnmai na YouTube hoj bunap deng jong pi ki bala tip ya kane henrei kidang donru ki bam tip ya kane ka update thnmai jong ka YouTube kane ka update parlok ka dei sepang ki YouTube shorts menta kila long ki bad don kambha na kam ta ka jong pi namar menta pilala ban kamai pisa na ki YouTube shorts ka jing pentri kam ki YouTube shorts ban kamai pisa ha YouTube kalong nadu sitarik banai feb arjar reply te parlok watun set ei sgabha ban ya upload ya ki shorts ha ka channel ka jong pi namar ka long kabasuk ban yo monetize na ki YouTube shorts lada ya nujuar bat ki video ki ba grong namar hagi shorts don kam tang ya ki views day ya ka watch hour kat baki video ki ba grong pat lane ki long form video don kam ya ka watch hour ban kamai pisa na ki shorts day ban yo shajar subscribers bat per million ka public views nangta ban kamai pisa na ki long form video pat day ban penyo shajar subscribers bat 100,000 public watch hours kumta hakabai day bat ki YouTube shorts ladangi upload ya kawe ka short video bat kata ka short video ka poi 100,000 views nilayo bet 100,000 views bat dan kam watch hour re haka short video hakabai day bat ki long form video pat ladangi upload ya ka video batang 1 minit bat ka view pat subu yo 100,000 views kumta nak 100,000 views ladangi kelas syaka watch hour ka long tang kadrus pak public watch hours haba kumne parlok ka khamsuk ban kamai daki shorts ne daki long form video ladangi perkhan bha ka khamsuk ban kamai daki shorts namar sisin bangilayo ya ki views kine bet ki views bat dan kamre ban kelas syaka watch hour mantap parlok ka YouTube kal I choose ban kamai pisa ha YouTube dak ba penjit kawe ki shorts lane ki long form video kajing kli yang ikalong hatu ngila nem ban kamai pisa baru artli bat shorts bat long form video hakaju ka channel kajubab kalong hoit ngila ban kamai pisa bat shorts bat long form video hakaju ka channel henrei ni dai ban penpoi ya ka 100,000 subscribers bat per million public views nagam ta ki shorts nangta 100,000 subscribers bat 100,000 public watch hours nagam ta ki long form video menta parlok ngenya page ya ka jingsiu hapdeng ki long form video bat ki shorts ki YouTubers lane ki nongle YouTube kin yo page 100% na ka YouTube link ba ki long form video namar hakini ki snem bala depru ka YouTube ka siu tang 100% na ki long form video na ki shorts pat ka YouTube kan siu tang 100% syaki nongle YouTube tang baya kane kampat krencai bha lada ka YouTube ka kwa aban compete ya ki shorts bat ka TikTok, Facebook, Instagram kermen pakan siu bun bha ka pisa shakinosna shorts parlok katkum ka YouTube ka itu ba ki views ki ba piyo na ki shorts kim khenlang syaka 100,000 public watch hour pidei ban ken mau parlok ya kane henrei ki views ki ba piyo na ki long form video ka IP ya ka 100,000 public watch hours nakam taban monetize ya ki long form video parlok lada pidang thanmai hakane ka channel ka jonga singob ha subscribe sa ton on ru ya bell notification khnang ba pintip lada nga puni video thanmai singob haru parlok banya like bat share lem syaki parlok ki jongpi kublai sibun parlok ngin saya kenduk biang hakiwei pet ki video